Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Nakashispa khat khandai teli ki kambalaj batli kiba apply pat kilapoi kuma silak khat nrius pa sanpho laingut katba ka jingyo lum tengka pat jong ka sorgar kalapoi kumba sanpho nyolak naki samla kiba apply kam yathu uba dispar singrani lengba ka RTI baulayo banlum uba dispar singrani haba ajing tip syakip pajba lengba kitnat pathai khubor bagitu ki samla kibala deban apply kam has sekretariat kanle kumno ka office trekam yakitu ki samla wat kam katai ka jingpan RTI ba dispar singrani yaki kam balaj bat balakot apply has sekretariat yak bala pelaj haka artarik urempang haka baka tarik bakadu ban pediang yaki samla wat kam kandai haka nyau tarik ulber jong usnem arhajar arpuar nakaliang uba rani ulayatu bahadu menta ompat simla ban khot yaka jingtho exam ne interview yakini ki samla balade ban apply namar menta kadang don hai ying bisar pensngau uba rani dei ba tu ka puas ka ba la chispa ka khandai tali te kumis kan mau ye phi ka ne ka puas ka khot application ha khandai tarik banai ba ar hajar ko ar bat ka application ban thep ka kut ha ka new tarik banai ba lai ar hajar ar ko ar ha be dei ba ka ne ka puas na kaleng junga ngala fai da ka RTI hang ne puas sekretariat ka RTI ka bang layo ka dei ka ar pu tarik jun ar hajar ko ar te kar community ai ka bang ayo la juba bianga ba bakadaw jing Islam ya kan ka pus ban khot writing test ka dei halok nong rim ba ka don ka orda na po ka haikut hakasan tarik banai basau ar hajar ko ar te dei na ka dei ka order ba ka department dan ka sekretariat kam pala ban khot writing test ya kan ka pus ka balai chispa khat khandai teli te hangne la tho shai ba hangne tim phareng la tho dematar is on the process and the examination will be conducted at the earliest te kata de jigli ka ba ngayo habede bat ka jing bom khot writing test yang ni ka pus ka ba la khot menta la arbanai te ka ba ar ka jingli ka dei halor ka jingmi ka pisa bat ka nongut ki ba apply yang ni ka pus ha ka tu hangne baro ka dikasi jantia bat kundu skaro hil te jing apply yang ni ka pus baro ki ba apply yang ni pus ka don hadu silak ngut khat nriu hajar sanspa andri fulai ngut kan ma mo silak ngut kan ru hajar sanspa andri fulai ngut ki ba apply ya kan ka pus na benta kano na benta chispa khat khandai tali ki pus bat ka bastuna dalong hangne ba kumba long bros kata galong begibriu teng ki tep kam nadu arjan riu arjan nyau chajong yang ba barani rablem se ka kam namar hadu benta ki bat khot writing test kyong mangi tep kai bisa ti hador ke jing kuslai jong gibri bathep ka yak bisa ci department le se bakane ke bisa ke bathep le se la penon yang pam bakala da mano ti nak lain jonga halo kata ke jing keno bar ke jing kuslai jong gibri ke bathep kam ti nak lain jonga lawat ya ka fees lane kata ka bisa ke boyo alum na kita cispa na kita cilak ngut kan ru hajan sanspa and reply ngut ti ke total ke balayo ka bisa baro na kita kena apply kalong san punyo lak pra hajar laispa nru punyo tengka kata kadai ka total ka balayo alum na ka benta ka bai examination fees na ka benta silak ngut kinong apply silak hanru hajar sanspa nru apply ngut ti halor kane na kaliang jonga aktivis nalor kata ngalal don ru ka wei ka RTI ka bang apply hakaju ka form kata ka RTI ka dei halor ke jingyo complain na nong tre office barok jan barok ke nong office ke complain ba barani yarap lang sai halor kane ke jing penkiu permission be an jong katok ne namar ba ki badai hok kimyo ban yo permission dei gitu ke bam dei hok dak jinge dei ne banno layo ban thung permission ne layo ban katiu kam ha be dei ba kane ke jing no ngana kang jonga sang la tristom namar ngasutu na kalian jonga aktivis tu namar ba habang awar kaleng lab ba kalong kumtahi markane kar kom kentiu kam hangne po mekhalaya longi kala pendu jingkermen gitu gibri kepada hok banyo ya ka kam badai hok banyo ya promotion namar baboni department po state jongi teng lalong kum ketitanik kepelajan ngam
namar babun ki badai hok banyo ki bateri chitom nam taban penkiu ke department babun kimyo ai kata ka hok badai banyo de ta kadau beteng-teng ke department ka ngamno kum ka nuksa kum ke department kum ka city korshor kum ka textile nang ta kum ka department kum ka weaving nang ka kum ka building nang ta ko ka Meghalaya government corporation kontraktor ti kini kum ka electronic department kini gede ai ka ba babun di department Meghalaya lalong kum petanik bala jangam ti halor kini nak lang jonga wat ya kada wa sem babun ki babun hi gede na kada ka ba kini ke officer ki bateri hok ting ki mio ai ka hok ba di ka bainong ka ba gede banyo kata gede ha promotion te ha bede promotion da sya nga iba lalong kum kene kali ka bayat kiti ka bayat hok ti ya ulan pen kene kali ki bayat hok ki bayat ya be ulan nei gitu ki bayat na lor ba ki penken ki ya overtik bar penken ya kan bar ya overtik ki poi sekmat itu penken ya an ki poi sekmat ki kali ro ju ki poi sekmat gitu penken ya kan bar ki overtik ke juga por promotion kalong hak tak rekom